Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. General Secretary Kaseng Hnlc National Liberation Council uba sign ku parnong trao. Ulaplat ya ka kerwa khubor ban pentip ba Vice Chairman jong Kaseng Hnlc uba man bhalang jerwa ula Risaiñ no na ka kam jong u. Nrai ula ong ba ka jing Risaiñ jong u kanom kta satya ya ka jing Ïakren yesuk Hapdeng ka Hnlc bat ka sorkar. Kumju kani kanom kta ya ka thong bat ka jing yang rasong jong Kaseng. Hakajuk kapor Kaseng Hnlc ka kenturu ya ka sorkar bahkan pentelun syakmat ya ka jing Ïakren yesuk klem dashim kabu nagani ka jing en okam jong uba man bhalang. Kumta khnang baka kam kan ya syakmat ka Hnlc kala pentip baleng ba ka CEC kala thung yo ba temiki lalu kum u Vice Chairman uba thamai bat unbat ya kani ka kam naga bentah nriu benai kat bampat laban thung yo Vice Chairman uba pura. Laban kedau bahaga CTN okam uba man bhalang jerwa ulatho ya ka kerteng Sufian Hazarika ka jong u.